Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawthadraishan Constituency, u Bah HB Nongsiej, uba dei ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, ha ka 13 tarik u Nohprah 2022, u la plie paidbah ïa ka ïing skul bathymmai jong ka Mawblei Government Lower Primary School, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong u MDC ka Pariong Mawthadraishan Constituency, u Bah Jambor War, uba long ruh u Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Sordar jong ka shnong Mawblei, ki nongkitkam shnong, ki nonghikai bad ki khynnah pule jong ka skul. Ïa kane ka ïing skul bathymmai kaba don ha ka shnong Mawblei jong ka Mawthadraishan Constituency, la shna ha ka jinglut kaba long 37,02,028 tyngka na ka skim ba la mang da ka Directorate of School Education and Literacy ka Sorkar Jylla. Da ka jingsngewkhia, nga kwah ban buh ïa kane ka building school, ngi ïohi ba ka jingeh jong kine ki khynnah skul ha kine ki snem kiba la dep, kim biang ki kamra klas. Ki shong khapngiah, ha kajuh ka kamra klas ki shong haduh ar klas ruh. Hynrei mynta ngi sngewkmen ba kane ka building school ngi ïoh mynta hynñiew kamra, kaba mut ka la biang shi klas kawei ka kamra. Bad ki nonghikai ruh ki la ïoh hikai laitluid, ki khynnah skul ruh ki la ïoh ban sngap shahshkor bha, namar ki la don tang shi klas ha kawei ka kamra. Ka jingdon jong kane ka skul kan ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ki khynnah skul bad ki nonghikai ruh kin ïoh ban ai ïa ka jinghikai kaba kham bha. Haba ngi la biang ki kamra klas, nga ngeit ba nangne shakhmat ki khynnah skul jong ngi ruh kin nang ïoh ïa ka jingnang ka jingstad. Nangne shakhmat ngi kyrmen ki khynnah skul na kane ka shnong Mawblei kin mih ki khynnah skul kiba nang kiba stad, ban ïoh ïa ka nam bad ïa ka burom. Te ha kane ka por kane ka building school kaba ngi tei mynta ar tylli ki mala, ha jingshisha ka drawing and estimate kam dei ar mala. Bad kane ka estimate ruh to tip nga ïathuh ïa phi ba ka dei da ka Dyna roof, kam dei da kane ka RCC. Hynrei nga la kren ïa kine contractor jong phi kiba dei ruh ki trai shnong. Nga ong lada ngi leh da ka tin lane da u tros, mo, u tros tang katto katne snem u la bam sarang. Bad ban repair ruh ka long kaba eh ïa une u tros. Bad ka tin ruh man ka por ngi hap ai rong. Mo, wat ka Dyna roof ruh kam shah slem, ka sarang hi. Te kine contractor ruh da ka jingsngewkhia ki la shna noh ïa kane ka building da ka slab. Bad haba nga plie mynta ïa kane ka kamra, nga kyrpad ïa kine ki contractor ba pyntrei ïa kane ka building school hangne, ba ngi ïohi phi dang leh da ka blackboard, board kaba ïong, mo. Hynrei nga kyrpad ïa kine ki contractor hangne, hynñiew tylli ki whiteboard kin sa pynthied, khnang ba lada kane ka juk ka jong ngi mynta, mynshuwa ngi pyndonkam da kata ka blackboard, hynrei mynta ngi pyndonkam da ka whiteboard, mo. Te katkum kane ka juk nga sngew ba kine contractor jong ngi kin ai donation hynñiew tylli ki whiteboard na bynta ka jingbit jingbiang jong ki khynnah skul bad khamtam ki nonghikai ruh ki kham suk da ka whiteboard ban ïa ka blackboard. Te nga kyrpad bad nga ngeit ba kine baroh kin sa leh ïa kaba donkam, da khnang ba kane ka jingshakri ïa ka jingnang ka jingstad kan nang roi nang par nangne shakhmat. Bad nga sngewbha ban ong ba hangne shnong Mawblei nga la ai ruh ïa, ryngkat u MDC ïa ka dorbar hall, mo, kaba la heh, ka la long kaba itynnad, ka long ka jingmyntoi na bynta ka shnong ka thaw jong phi.